Une udah ubah mas. Unong rep ubawat ikilat kilenti bandi ki marem jungu. Andre barbor dan tangi wei ne arngut ki bawan thiet. Tengkhat ulaban penkit ki marep jungu syakishnong ba marjan badru syashalong. Namar ba umda itho ki nong khayi ki bakwa khambun. Bonsen ki mar jungu kishpud ai. Ubadeng namar ka jingkamai jungu kamlong ko batikna. Unya la kakali nagwei kashnong shikawai pat. Manwat kamai jakpo nakabakit ki mar ki mata jong ki briu syayaw. Ubajo uday unong khayi. Udon kam kerke ya ki marep kumbak hatsantan. Andrei om shimla satya ban pendap ya kenjing dot kam jungu. Ha office sarkar dan pun ki skim ki biadai bat kerep keriang kari jingri kumta terter tang bandu napat ki bawan wat badru bon hi kinong rep kim tip shpang juki. Ha ki bangru dan bon jat ki jingyarap da ka ba airam ban yarap ki nong rep Andrei dunapat ki bawan wat ni penot kam ya kini kalat. Ki EFC lan ki Enterprise Facilitation Center ki dai ki tanat rekam ki badan haman la ki blok jong kejela. Kamram jong kini ki EFC kadai ban pen ilenti ya ki pana ban penyo ya ki kajing yarap da ka ba peniasno pan ki wei ki line department agency institution bat ki bank pila ban late register ya lede hakini ki office ki badan haman la ki blok ban yolong ki pana ke EFC kinong tray ke EFC kumu baban lembak ki project ki persyangkat bala ban yarap ki basyam jing da ka ba penia kendu ya ki nong rep kinong kit mar bat kinong khayi mar kumta upadeng ula lej penkit iki mar jong ubajo ubadai nong khayi nang tapat kile lej lang ban ya kendu bat ban penkit ru iki mar jong uba mos ban khamsuk hadin hambut kile ai mar kaliang o nomor phone nang ta kesia lej la ka jong kelenti habaw baban ui iya ka kabu ban ajing yarap ya ki baro ula khot da ka jinyalang ban ya mirjumut halor ki jing ban ki jing syam ban penkiu ya ka khayi ka pateng jongki ban penlong ya ka consultative meeting ka bakan thup lang ya baro ki beyadan benta rengkat bat ki brio na ka bang kinong tre sarkar ban ki wei de kinong simbenta ubaban unong tre ke EFC updiang subha bat uai ke jing lamprang halor ke MSP la ai lat ru ye wei pe yue ban pen sngo bat pen pau ya ke jing syam joki halor ki kam ki tre la ai nuksa do unong rep badon ki sngi ki ba shimla ban penya yau ya ki marep ki jongo Padru namar babdan ke jakabu ke babiang bon ki johor ki putna mar kumta unong khayi ula terwa ke jingerap bad yakut bon shim symmetric ton ki marep man la ka ayom unongnya akali u ajing mut bakan khamsuk ya u ban penkit ya ki marep lada paro ki nong rep ki wan ra ki mar ki jongki hakaju ke jaka inong trai ka bang i pensyai badon bon ki lod nak banta ki nong rep ki bakila ban wan shim kumjuru pensyai do nong tray sarkar halor ki skim baper inong mi khmat ka IBCS ia thu spangki IBCS ki badan hagi shnong hakaba ki nong shakhnong ki la ban register ya lede nak banta ban yo shimsha la register ya ka IBCS lang ba ka Cooperative Society Act arajar khatsan ka tray kum ka bank hagi shnong kendong unong tray ki EFC pensyai halor ki Windows lani ki skim ka Window 1 ka Window 2 bat ke window 3 badru kumno ban apply kat kum ke jengnon kam ke jongki baro ki menjur